Ka jingtohkit ki pulit ka Meghalaya ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ka dei namar ka jingïaid lai ngut ka jingïeit ne love triangle. Wat la ki pulit kim pat lah ban pynthikna ba ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi ka dei na kane ka daw, hynrei ka dak ka shin ka thew sha kane ka bynta. Katkum ki pulit ka Meghalaya, ka Sonam Raghuvanshi ka ïa kyntiew kurim bad u Raja Raghuvanshi, hynrei ka don ka jingïeit rieh pat bad u Raj Singh Kushwaha. Bad ka lah ban dei na kane ka daw ba ka Sonam ka la shim ïa kane ka rai haduh ban pynïap ïa u kurim la jong ba la pyndep ïa ka jingïathoh namar ba ka don ka jingïadei bad u Raj. Ka Sonam bad u Raja ki kyntiew kurim ha ka 11 tarik u Jymmang, hynrei tang hadien 12 sngi, kata ha ka 23 tarik u Jymmang, u Raja u la shah pynïap noh ha ka jingwan kai jong ki sha Meghalaya. Ha ka jingtohkit ki pulit, ka Sonam bad lai ngut kiwei, kynthup u Akash Rajput, u Anand Kulmi bad u Bishal Singh Chauhan, ki la ïathuh ïa kaei kaba ki la leh ïa u Raja ha parking Weisawdong. Katkum ka jingïathuh ki pulit, na ka jinglap ka jingtohkit, ka jingshah pynïap u Raja ka ai dak ai ksai ba ka dei na kane ka jingïeit lai ngut ne triangle love, hynrei namar ba ka jingtohkit ka dang ïaid, lah ban dang mih shuh shuh sa kiwei kiwei de ki daw.